Nga ai khublei ïa phi baroh kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel ka jong nga. Bad lada phi dang thymmai ha kane ka channel ka jong nga, wat klet ban subscribe, like bad share ruh sha ki paralok ki jong phi. Mynnin ka sngi U Blei, u Trump u la ong ha ka Truth Social post ba ki nongmihkhmat jong ka US na ka bynta ka jingïakren ïasuk bad ka Iran ki la leit sha Islamabad, ka nongbah jong ka Pakistan. Bad u la byrngem ruh ba lada kane ka jingïakren ïasuk kaba khatduh kan ym poi shaei shaei, ki power plant bad ki jingkieng kiba ranbah jong ka Iran kin sa shah kyrwit ha ka US. Na ka jingshah khang dam jong ka Strait of Hormuz, ka jingkiew dor jong ka umphniang ha baroh ki jylla jong ka ri India, ha kaba ka dor jong ka petrol ha Meghalaya mynta ka la poi haduh 95.66 naya, bad ka diesel 87.73. U President jong ka US u Donald Trump u la ong ba ki nongïakren ïasuk jong ka US kin poi ha Pakistan ha ka sngi nyngkong ka 20 tarik jong u bnai April ban bteng ïa ka jingïakren ïasuk sa shisien pat halor ka thma jong ka US pyrshah ïa ka Iran. Ha kaba ka jingïakren ïasuk kaba la dep kaba la long ha Islamabad ha ka 11 tarik jong u bnai April, kaba la shu kut noh khlem kano kano ka jingïamynjur. Ki security jong ka Islamabad, ka nongbah jong ka Pakistan, ki la dep ban pynkhreh pynkhrum naduh mynnin ka sngi U Blei na ka bynta ka jingïakren ïasuk kaban long mynta ka sngi ha Serena Hotel. Kumjuh ruh ki shipai jong ka Pakistan ki la ap pahara bha ïa kane ka nongbah. Katkum ka jingong jong u Donald Trump, u Vice President u JD Vance u khlem leit sha Pakistan na ka bynta ka jingïakren ïasuk ha kane ka kynti kaba mynta. Hynrei ki nongmihkhmat kiba ha khlieh na ka bynta ka US ha kane ka jingïakren ïasuk ki long u Steve Witkoff, u Special Envoy ba la thung kyrpang da u Donald Trump, bad u Jared Kushner uba la don bynta ha ki jingïakren kaba la dep. Bad u Donald Trump u la bynrap ruh da ki ktien kiba khor. U la ong ba ngi tyrwa ban ïasoi ïa kaba don jingmut da ka jingkhuid ka jingsuba. Bad nga kyrmen ruh ba ka Iran kan pdiang. Hynrei lada jia ba ka Iran ka kyntait, kan sa kyrwit tyngeh ïa baroh ki power plant bad ïa ki jingkieng kiba heh kiba don ha Iran. Bad na ka jingkhang ïa ka Strait of Hormuz, ka umphniang mynta ka la kiew dor. Bad ngan pyni ha phi ïa ka dor jong ka umphniang ha ki jylla bapher bapher jong ka ri India katkum ka 19 tarik jong u bnai April. Ka petrol ha Andhra Pradesh 109.68, Arunachal Pradesh 92.66, ha Assam 98.81, ha Bihar 106.94, Chhattisgarh 94.3, Dadra and Nagar Haveli 92.56, Daman and Diu 92.44, Delhi 94.77, Gujarat 94.49, Haryana 96.8, Himachal Pradesh 94.14, Jharkhand 98.45, Karnataka 103.26, Kerala 106.47, Madhya Pradesh 107.31, Maharashtra 104.13, Manipur 99.4, Meghalaya 95.66, Mizoram 98.28, Nagaland 96.99, Odisha 102.46, Pondicherry 95.99, Punjab 98.29, Rajasthan 104.73, Sikkim 103.45, Tamil Nadu 101.81, Telangana 108.91, Tripura 97.61, Uttar Pradesh 94.64, Uttarakhand 94.26, West Bengal 105.95. Katba ka dor jong ka diesel pat ngan shu ïathuh lyngkot noh. Ka dor diesel ha Meghalaya ka long 87.73. Bad ka dor kaba rit duh jong ka diesel ka dei ha Andaman and Nicobar Island, kaba long 78.5 na ka 1 litar. Katba ka dor kaba heh tam ka dei ha Andhra Pradesh, kaba kot haduh 98.22. Khublei shibun paralok, ngin dang ïa ap ïa ki khubor kiban dang wan. Bad ngin sa ïashem ha kiwei pat ki video.